मैंने वीडियो बना रहा हूँ khlaw Golflink Shillong khlaw Lait thaw naka jingpluh ding ka shyrkhei aga Nyngkong naka jingpoi khlaw jong ki Central Reserve Police Force ka 67 Battalion banyakhun ka ding jingkloi jong Pulit CRPF penyimi aga banyakhun ka ding kla pynlong ki nongshongshnong ka Golflink banyo pynhiar mynsiem abiyo jingtip ka jingpluh ding Battalion Commander Suni Kular Sabita lemda mynsiem ula phai ka kali bayang khlaw chaka bakem ding haringkat bat ki CRPF jingpoi khlaw ka kali Pulit ding ki CRPF kla la pentem ka ding haswa bakan pur Jin bakam slam man poi ka kali kitlit ding kin jin dela pur kamta bajur kal air shakoi ka school ka bren marchan kipai pa ka than ka pen pai ka jing sngu ka jing sim khia jon ki CRPF bekla ai ku blayu Battalion Commander Haba ong ba ki CRPF omtang makia dani kiri paman ndi ki yengru haringkat kipai pa hakum kini ki jing jia Hadi ya usai bu